Shisba san politely ki post grade 4 Secretariat Administration Department Classic kila ban apply. Don kam experience, don kam interview, da pas bahatang ke written test, direct appointment. Kublai ki perlok perjor ki baju sotanat ban page ya ki video hapo kene ka channel na kapor skapor. De ha kene ka video ngadon ya kapan warra spi ha ka be de bar ki kam ki balai. Kenang ba pen sengu tu nga kentu ye pi ki nong page sengu ba page ya ke video hatu madakut but lada pidang day batamai wat glad ban subscribe ya kan channel kenang ba endangal upload ya ki video ki batamai pin sayok kloi ya ki notification but lada pisau tanat pila ban like but share sya ki perlok perjor sikbahi ngasem kenang ba kin yati belang hak bede bat ki kam ki balai de mentar tong ini page ya kita ki post mentangan polis ya ke notification. Government of Meghalaya Secretariat Administration Department Nasaret katkum ke advertisement balapan mi ka khatnyo tarik jong upnai August arajar punriu kalongkum ni application are invited from the Indian citizens for the following category of grade 4 posts as indicated below in the Secretariat Administration Department Nasaret Meghalaya Civil Secretariat in the level 1 of the pay matrix plus usual allowance and admissible under the rules. Application will be received in online mode only and up to 5 p.m. hours and before 18 September 2026 and no application will be entertained after the closing date. The katkum ketika advertisement ka take office ka khot online application ya ki nong snong jong kari India ban pandap ya ki te ki post na ka panta ka post grade 4 has Secretariat Administration Department Nasaret ka jingsi nom ta ka post kon long ha ka level 1 basic salary scale kata kan long khatnyo hajar sauspa hadu software hajar shibnai rengkat bat ki allowances ka last date na kapanta ban apply ketika post kan longa ka karpara tarik jong panai September arajar arpondrio bat kim priang shu ya kinu ki application kiban one ban apply hadin jong ka tarik kepala kot de mentatung ni pai ya kita ki post serial number beningkong name of the post kadai ka post pion educational qualification kakadan puli classic pass ki category wise number of posts kanong kumni kaba A unfilled vacancies kata kemun ba ki post ki barang thali ki ba klempar pandap yang namta ki post ki parim kanlong ki khasi jaintia sautali ki garo kawai ki OSTs lani SCs kawai total kanlong drew tali nangta kababi fresh vacancies kata kanlong ba kita ki post batamai jong ki UR kategori khatnyau tali nang ta jong ki khasi jaintia so pratali ki garo so punyau tali ki OSTs lane ki SCs hendreu tali total barok kan long shis pa khat pratali ka post ren barbaar ka name of the post ka post cleaner ki candidate ki apply ta post ki depan pendep ya ka classic sejrong nang ta ki category wise number of posts kilong kumni kaba A ki unfilled vacancies kinlong ki khasi jaintia kawai ki garo lightly nang ta ki OST dan ki SCs kawai total nam ta ketika post kanlong santli ki unfilled vacancies nang ta hakabede ban ki fresh vacancies na kamta ketika post kanlong ki UR kategori arteli ki khasi jaintia santeli ki garu sauteli ki OST selane ki SCs kawai total jang ketika post kanlong khat arteli tang ki post batamai tema tatangnya pe se ka post rena barbalai ka name of the post kadai sweeper ki qualification ki candidate ki depan pendep ya ka classic sejrong
ki category wise ki long ba na kamta kan ka post kim don ya ka post ka barim ki don betang ya ka post ka thamai kata kan long UR category kawai khasi jain tia lai tali garu ar tali total kan long hreu tali nang taha ka bedi bat ka post re number basau ki ka name of the post kedai ka post chau kida ka qualification na kamta ketika post kan ki candidate kide ban pass ka class 6 sajrong hak bede berkan ka post kam don ka post barim kanir ka don betang ka post bathamai kata kan long jong ka UR category ka wei khasi jain tia ka wei garo ka wei total kan long lai teli te hak bede ber ka post re namba basan ka name of the post kedai ka post mali ki candidate ki apply te ka post ki ban pandep ya ka class 6 sajrong ka te ka post kam don ya ka post ka barim ki don betang ya ka post ka thamai kata kan long UR category ka wei khasi jain tia ka wei garo ka wei total baro kan long lightly na kamta ka post jong ka te ka mali total baro khoi ki post kan long sispa san phulai teli te hak bete bat ka age limit ki candidate ki ba apply ka post ki de ban la dap ya ka khat prasnam sajrong hadu life arsnam ka age relaxation ka song kat kum ki category ki SD category kin yo sansnam ka age relaxation kum ba julong nang ta kiwe ki category ru kilong kumju ki don hala ki jong ki kumno ban apply ketika post kan long ba ki candidate kin like ka website jong ka rpa.meghalaya.gov.in te pila ban apply ketika post leng ba ketika website ka last date kan long ka pratrik jong bunai September arjar pundru kumbang la ong mane ketika post kan don ya ka reservation policy katkum ke government of Meghalaya nota habayde bat ka payment of examination fees kan long candidate ki ba dai na ka SG category ka by apply na kam ta ka post kan long san pho tingka nota ha ka bayde bat ki general category kan long shispa tingka pan apply ya ka te ka post ka examination center kan long Haslong, Tura, Jawai, Nong Stoin, Bat Nong Po. Kita ki examination center ki ba nakaliang ka office ki penilai ya ka exam. Method of selection kan long kumni hak bede bat ka exam kan long ba ki candidate ki haban appear ya ka general English san format na ka penta ka general awareness san format kapor kan long sikenta te hak bede bar ki PWD candidate kin yo por sikenta siteng bantho ya ka exam te kumbang al ong mane ba kani ka post kam don ya ka interview lada pilala ya ka written test examination pila ban yo direct ya ka kam tang batang kawe ba ki candidate ki haban pen kre ba ka exam nomor ba kan sedon ka negative marking nomor kat kum ka notice hang ne la tho ba there shall be negative marking for wrong answer te ang tu kan sedon ka negative marking na ka penta ki jibab ki babakla te perlok lada pidon interest ban apply ya ka post sele no kam kloi kani ka de kalat ka kabu na ka penta jongpi te lada pidon kino ki jingbom snothu jingbom sai sa comment hapo ka comment section te tangkum tangin saya kendu ha kawai pan ka video kublai sibun